balai ki jimut jim berkat basnyu ki wan hangi menta kasni nen persyang banyak kerana ya kane benta ba balai kini ki jimut jim berkat basnyu ki wan hangi ban sengau tho ya kane ngan ye tho shuai pi ya ka we ka jing tho kana laong ba shisin ha ka we ka pot don we unong hikai uba hadin ba la sim kelas ya kata kelas yang berkat ba udang yeng banyak keran marki kato kat nengot ki kena ha ka jingkhang jong kata classroom jongki bat ha kata por udang jubab ya kata jengkeli jong kita ki kena school jongo bat ubat ilade ka coffee shipela hakti jongo bat kensan ha kata por wan par sa shi group kita ki kena bat kumno ikum lembuk ya utano hikai bat ka phli bat ka hojno kata ka coffee hamadan hangta utau no hikai ta ka bajajai usim ya kata ka kam klemdom ya kita ki kena bagi pen hoj ya kata coffee jongo ukeli pen banyaki balai bagani ka coffee ka hoj bat baro kita ki kena ki badan hangta ki leya saj ya ka daw don ki boong namar ba phiyeng halenti don par ki boong ba phi pentam ya ki jang phi shabar don ro ki boong manamar ba ki wan ki ki khna khlem da pek khlem da khmi bat ki kum lembub ya phi bat kum ta ka hojno kata ka coffee jang phi hakan do henry utau noi kai uong ki namar bangampat ya ka coffee ke namar ladang ampat da ka sha kan hoj ka sha ladang ampat ya ka umso kan hoj ka umso badai namar bangampat ya ke coffee na kata daw ken ko hoj no ko coffee pisngau thon em ya kata ka psychology yang ta ko hoj kata ka coffee namar bakadon coffee hapo jong kata ka pila lada ka don ka sha kan hoj ka sha lada ka don ko umso kan hoj ko umso kum juru ka jia ha ka jing em jongi ka ei ka bangi bo ha ka jimut jung berkhat jongi ka ta ken kan hap namar ka jimut jung berkhat jongi ka de kum ka factory ka ba store jika ei ka baka jemut jeng berkat jeng pi kasna ka ei baka taka jemut jeng berkat jeng pi ka store ya kata kan penmiro menta tongen sengatho balai ka jemut jengi ka dap daga jeng jaklia lada ka jemut jeng berkat jengi ka puson ya ka ei ka babha kata kan sapau sya ka perthai syubuk menta ngan rong hapok ka kamera syongkai jeng pi bar ngan ra shi borni ka nyut bar ngan the kata ka nyut hakamra syongkai jeng pi lane ngawan ban the kata ka nyut hakamra thia jeng pi phin le kumno hakata por ngat harai phin se ya ka soloi lane phin se ya ka waj ban be yanga lane phin pha kem yanga menta ngi baro ngi kwa ban bengkhoi ya kata ka yeng ka sam jengi bar ya kita ki ki batan saudong sau kiar jengi ngim ju kwa ban bo ya ka nyut lane ya ka jaklia hapo ka yeng jengi ngim ju boro ya ki wat haki ke jaka ki bagi khmat jongi ki la ban yoi lene ki la ban imat barkum ta ngi bono ya ki nyut shabar ka yeng jongi henry ka lompat ka ke ba phla ni thep haki jimut jum perkhat jongi da ka jing jaklia ba bonjat kum ka ka basniu ka jing isi ka jing shun ka jing dom ka jing kwarha bat ka jing bishni don art liki daw ka ba penlong ya ka jimut jongi ban ya bat ya ka basniu ka banangkong ka jing sno ka ba arpat ka jing isi hagakten english yong attachment and hatred haba kata ka jimut jongi kaya sno dan ka attach bat ka no ka tiar ka jimut jongi kaya kan mau siya kan mau ya kata ka tiar mentah lada kata ka jimut jong perkhat jongi kaya sno dan ka attach bat tau nombu nong thau jongi kum taro kata ka jimut jong ble kan ngai shlei ha ka jimut jong berkhat jongi henry ka jing ka longpat maka jimut jongi kaya sno bat kata ka jong kan ka perthai bat ngai puson ya ki ke basniu hapo ka jimut jong berkhat jongi bat kata ka jing berkhat ki yaiwan shi yaiwan ha ka jing em jongi man la ka khlimat ha ka jing em jongi shisen uwe ubru ubade u industrialist umakhi jani bat kita ki khon jongo kim interest ya kata ka business jong uta ukpa jongki barkumta uta ukpa jongki uda dino ya kata ka factory bajia ayu hadin laita yu jong kata ka jingdi jongu ya kata ka factory jongu ka plu no kata ka factory jongu bat habau yo I ba kata ka ding kala bamdo ya kata ka factory dan tap ta ka jingjau mak thang bat uta ukhon jongu uong yu balai phiyampa bat uta ukpa ujubab phim yo ire ba kata ka ding kala bamdo ya kata ka factory jonga henry ukhon ujubab yo khpa jong kumni phimkan mau mokpa ba phila dino ya kata ka factory jong pi bat hangta hi kaduna no kata ka jings ngosi jong tokpa phi hang ni kata ka jingmut jong kadang sno bat kata ka factory ka bala plu ka ba ula dino henry
haga tu ko khlimat ba kon mau ba ka te factory kam de shu ka jongu ka ja no kata ka jing skau si jongu kumta ha ba kata ka jimut jongi ka esno bar ka no ka tiar ka jing perkhat jongi ka yailej bar ka yailej syaga tu ka tiar kumta larangi ko ban pengkhoj ya ka jimut jongi ngidi ban pengkhoj ya ka jimut jongi ya ka jing de bar ki tu ka tiar nuksa menta ngala dan lok dan khon Henry ka jimut jonga ka yaisno bar kata ka samla ka banga juyayat hakapor banga dang samla lane ka jimut jong berkhat jonga ka yaisno bar kata ko social media bar haba kata ka jimut jonga ka attach lane ka yaisno bar kata ka briu lane bar kata ka social media ni akan mau si akan mau ya kata ka samla ka barim jongi perkumta kan wanno kata ka jinglong ka basnyu bangi laban syat syukur ya ka lok batiki khon jongi lani lada ke jimut jongi ki isno bar ka to social media bat ladangi yo iya ki no ki samla bhabru hapo jong ko social media ki shop be jaki namar ka jimut jongi ka attach bat ki to ki tiar kawai na ki jing tho ka balat ho ha ka neurological research ka ongkum ne ka e kata ka ba penlong ya ka jimut jongi ban yesno bar ka to ka tiar ki ibun sin balada ka jimut jongi ka attach bar ka no ko tiar kata katiar kayawan syewan haka jimut jongi barka jimut jong perkhat jongi kasna ya ka lenti nak mentah jong itu kitiar kitar barkum ta kata ka jingkan mau kayawan syewan hapo jong ka jimut ka jing perkhat jongi bat ladang yai puson haka jimut jong perkhat jongi baka don ka jingkmen haka no tiar hang ta kenya kan wan kata ka jing yasno haka jimut ka jing perkhat jongi ya ka no tiar ngajukan mau habang adro dan nga edit ya kanu dur jongki nugi kintai babru bakat ba ngadang edit ya kadur jongki kata ka jing ngau jonga naga benta jong ta kabru katang jor ngakan mau uwe youtubers uangkat ba udang edit ya ke video jong gawe ke klip kemudian gawe ke kintai ula show jing ya kata ka kintai ngan itu ipi sakawai pat ka story hak ba kumnu ke jing stang jong ke jing di sha hakinong iri India ka stang haki por men ba ka pharang kadang sansyar ya ka ri India ki pharang ha ka to por ki pharep ya uslasha hari India bat ki export ya to uslasha jeng ki nari India syari bilat bat hakum gitu ki por kita ki nong ri bilat la perkhat bakat ne ngi supply ya uslasha syabar ka ri India bakat no kan long ka jing yo nong ka bakrau yangi larang stang bandi ya ka sha hari India hi kumta ban penrung ya kata ka jinglong jong ka jing di isya hakin nong ri India kini ki parang kile kumno ki wan ra shwa daga we ka trok pat lang ba jong ta ka trok ki I free ki IA ya ka sha kinong India bat haba kita kinong India ki di ya ka sha ki sngot ho ya ka jing bang jong ta ka sha bat hadin jong ni haba kita kinong India ki sngot ho ya ka jing bang jong ta ka sha bat kumni suki pasuki kata ka jabeng jong ki kala kwa ya ka sha bat hadin jong ni ki astang bandi ya ka sha hakador shina ya bat kumni suki pasuki ila penkiu tenang penkiu ya kador jong sha naga sanaya sha ka santengka bat mentah haba pirung sha ki hotel ki bahe shipila ka sha kan shondor hado shispa ni arspa kata kan kalong ka daw jong kata ka jing sniu hagi jimut jing perkhat jongi banamar kata ka jimut ki jing perkhat jongi ki stang ban sno haki e ki bakan japar thai bat haba kata ka jimut jing perkhat jongi ki sno haganu no ka tiar bat lada kata ka tiar kalong ka tiar ka basniu kan pen sniu ya ka jimut ka jing perkhat jongi Henry darangi ailat ya ka jimut jing perkhat jongi ban yesno bat uta unong penim unong sna jongi hangta kan nyen yo ya kata ka jimut jing perkhat ka bakhoi nyen sai kan do pi hagi we pat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe